Ka VHC Register, but ka kod VHC IEC, kita kitiar borba ya ka Village Health Council, pakin pyndonkam nagbenta ka jing mentoy kasnong ka thaw. Ki VHC member, ki lap pyndonkam ya ka VHC Register, panbu jing toy kam bakile ka attendance pat ka jing khen jing dia. Pilap pyndonkam ya ka kod VHC IEC kum ka guide, lani ka jing rap kumno ban kre na ka benta ki meeting, pat kum juru ha ka por jong ka meeting, khnang panirap ai ki jubab ya ki jing kli jong ki nong song snong. Ka IEC Book ka kentup lut ya ki benta ban kren halor ka kot ka khia kum ka kot ka khia ki long kami armet. Ki jing pang bom ya bit, but ki way ki government schemes. Shua ka VHC meeting, pila ban kami shua ka kod IEC, ban jadi ka benta papin yo ya keren ha ka meeting. Kum ka nuksa, lara pikwa ban keren shpang ka jingpang dunas nam, pila ban kami shua ka kod IEC, ban pet yagi point sa ki page shua ban kod. Kini kinlong kum kidak ban peni kumno ban yat shprang ha ka meeting. Pendap ki jubab ha ki jaka blabu ya ki jingklib ai jingmut ha ka VHC Register ha ka meeting note section. Pendap ru ya ki jubab bat jingkeren jong ka VHC Executive Committee. Thor ru ya ki jing ai jingmut but ideas ha ka meeting notes. Ki kam ki pafiakut panyale ru pi day ban tho. Hadin ka meeting ki member ki ban pendap ya ki keteng jong ki. Haki benta sidien ka VHC Register ki jing tho jong ki jing khen jing dia day ban pendam. Hadin kata i chairman, co-chairwoman, but secretary ki hap sign hapo. Habla deblut kita, shoni gadur jong kita ki jing tho jong ka meeting, but upload pat yaki ha ka VHC app. Pila bani keren badi BPM lara pidon ki no ki jing kali halor ka IEC Book lani register.